Undiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Katna dia dari ke US ketemu ban persang ban penun kami kitiaria danam ding Golden Dome Missile Defense System. Hakasin ke baning kong haswa ke election jet presiden ha US ha usnyam arajar akra. Ya kini kejing persang labu ban penlong haka kuata ke basau jeng usnyam arajar akpupra bat entip ya kakum ke FDIX ke balong ke kerteng lingkot jong ka flight test integrated. Ong uhe katna dia dari lingba kelat patai kubor. Kini kejing persang kan gentup ya ki benta babun jong ka sistem Golden Dome ka bakentup ya ki sensor ki interceptor bat ki command teknologi. Ki baterai ha kejing ya trailang ban yakun persa ya kejing ma ki bawan. Ya kani layalam daka Missile Defense Agency. Kapor kaya hapru bat kajing kelumar pajba jong Donald Trump ha ubna jemang baladap ban pendap ya kini ka sistem hapo laisnam. Hadin baladap Shnapura ka Golden Dome kanla ban khanglat ikinam ding wat lada la penher na ki weipat ki benta jong ka perthai. Ula ong hakate kapor. Uhe sarkar ula benrap ba kapor ka balaisnam kalong ka bala angdut bah. Ka US kalawat benya ikilat ban khanglat ikinam ding da ki peusnyam menta klem dashna ya ka rukom trekam ki banele persha. Kadang day kajing ka bakraw bat hakaliang kajing sta sayan kalong ka bama bah. Ong uhe sarkar. Kajing don jong ki satellite ki bala ban don kam ban yo ya kajing la ban job ha kajing yate kan long ka bahe bah. Habaken ya kapor bat kacaka ka badon kam ban kedup ya ki ba jong ka United States u General Michael Quillens u bala jet da utram ha u banai jemang balada banyalam ban snai ya kane ka Golden Dome ula khot ya kane ka tiar ya da namding kum kajing basisha ha kaliang kajing sta sayan ha kajing yalang ka badang shen. Ka teknologi ka don ula ong Henry kijing keli kidang sa halor kajing lot